Ya u virus ru tieng, ya ketika ru tieng. Sakat nuken ini empungnya. Ai ketika COVID kat kendai. Kanoy kun persya ya kini ke kelam. Namar ka jingjot rathai bat ka jingbempat yo ya ka surok ka bapaka kabala pensertok shikat dei ki paiba nongsong snong jong ka snong pamrinyai kabala penjenjar shikat dei haka lek kawan ka ket kaba khamtam haka pang ka sitom ka bolong kerki banyo ikilat jing sumar nakaliang kino yalam snong jong ka tega snong barharangkat daka jinge trelang UMDC ka mahoti constituency ba Charles Marngar kila pelong daka jinge mi paiba tre snong ban maramat penbhai ka tega surok khenang ban pensuk ya ka lek kawan jong ki paiba ha ka ba la yu i ka jinge mi renti jong ki paiba nong song snong ki ba kenthop nadu ki riurang ba ki long kemi bat ki khon samla ka tega snong ka dega ba jangai kumba khat ar kilometer na ka snong mau hati haboy ulum cingtip na ki paiba jong ka tega snong kila batai ba ka daw hi ka babu jing e ya ki paiba ha ka lek kawan ka ket ka ba na ka tega surok ka dei na ka daw ka jingti palat hadu kata kata ka ba shem jing e ki kali ki ba yai na ka tega surok ban penpoi ki paiba shai ki jakala ni shaki snong ki ba ki thumu ban len hadin baladap ya ka jing maramot penbhai ka tega surok lai i ba ka tega surok kala long ka babha ha ka ba lastiang de ki mau siam ka ba nang ne shkhmat kan pensuk ya ka lekawan ka kit ka ba jong ki paiba ka tega snong bat kumju jong ki wei pat ki snong ki ba marjan nakaliang ki paiba nong song snong bat kumju na ki nong yalam snong kila a ya ka jing khublei ba ka jingiro ya ka jingklo jong MDC ba hadin ba nakaliang ka jong ki kila lei ban pensngo pensngap shau ya ka tega jing e ki ba ki kendu boroj kata habai dei ba ka tega surok nakaliang ka jong tu MDC ula shimkhia mardor ban penbhai ka tega surok ka balala ban maramot penbha menta ka sngi ka lai phuai tarik wa rajar ar phuwei kat nong dap daga jing sukumen ga bakraw nang kong i ayo play track and rat ba ulari la sumaring i wei piwei dahagan ya kasi kat nong dap daga jing kemen ga bakraw ba MDC jungi ba Charles ba ilawan hagan ga por ban rap lang nak benta hagan ga surok ban maramot thmai bat ban penbhai ka namar ba ngidap daga jing jenjar haba don ki bapang bastom don kum ki kenthe ki barmen ngidap sya daga jing jenjar haba ngilej ban sim dawai hagino gino jaka te hagan ga por nga aku blay naga benta jung iba Charles Marngar ibala yarap lang naga benta jung i wei piwei hagan ga por daga jing don lang jong ki long kemi bat ki khun samla bat ki long kpa hagan ga por ngi aku blay rengkat lang ki wei piwei lang baga jing renti ke jong ki ngilala ban pendep ya hagan ga surok hagan ga sngi bat nga aku blay ru ya irang ba sinong badai i nongkit kli naga benta jong ka sinong ka thau ka jingi lang ba ka jing don ka jung i ngilala ban long ki bayar ti i wei halor i wei lang ba ka jing long ka jong i wei pi wei ha ka ne ka por irang ba sinong i ai yangi ya kata ka jing mut jing perkhan kumno ban long ki ba yar ti i wei halor i wei te ha ka ne ka por nga ai ku blai ru ya ki ne ki babut rengkat bat iba Charles Marngar nga ai ka jing ku blai na ka benta jung i wala ngam nang ban keren sibun hendrei nga ai kata ka jing kit bok kit riang hagan ga por haba ki lek phai ki dap daga jing kemen haba ki don barbor priang gamet ka bokoi bakhia bat khamtam naga benta bakin nang la kumno ban im sngi hagi jing duai bat ka jing kerpat naga benta blei ba iba Charles Marngar haba idon hagano kano ka benta haba ikot kerpat haga kerteng ka jong blei un dan rengkat bat i bat unang yalam lenti hagino gino ki kam ki jeng i ki baman ka sngi wat ladang idon hagano kano ka jing e kumbala ong haga ktin haba pidon hagano kano ka jaka haba pikot kerpat haga kerteng ka jong angan i don rengkat bat pi te hagane ka por kumbai ba Charles Marngar ilapan pau mene ka ta jing e ka jing jenjar ka jong i hendrei ublei un om ino i udon rengkat bat i un ai i ta ka bor ba in yang halaki jong ki kijan banlong kita ki ba yalam ya ki wepan hagal ti ka babha anaka live putrik ni benyo ajar kue ya kan nu ngadap dengan sukuman ke krana peliang jengah pumurum asinong jengah sinong pawringan namar ba lese hari tim jengi kumben sinong
bang tu ya ikan kelti man kesni le seng yong ba hakapang hakistom hakinjar pelonot hakathan hakingit de kan kelti ke bang ihap ban ya serum sinang haka ya be dawai abang sedong kijingkan kam jungi ki pat ba nang sinang de le se ini senang ki bala dem siam jinge bat ni induk mo siang nam ta nu surong teng don hakapang hakamit ke yong mlak ban tip le sem nong si beje ar beje mimit ihap ban le sim dawai hakan ngon bejaka ana hakan ngon ka department henry habangi risep ya ka maruti ihap man yelam dai da ka murti ihap ban khanyet na den ban menaru kan ngon jing sia da don iwe murti nang tei bawan ban kiu senai senang henry kem sim nala ihap ban khanyet ni ki pat ba nang senang ki bai kre hakan surong te le se nadu kan ka tarik ke bamenta ringkat ke jingwan snok tilang MDC jungi ibade iba thares marnga nagamta ban ya trelang ikan ke surok nagamta ban marmot ikan ke surok yana kali yang junga kumur mak sinong se hakan ke por bat hakan ke janmet ngamla banong ban klem depan pal ke sukmen ke kra hakan ke por marba ringkat ke jingwan jungi le se ki pat ba nang sinong jungi nang ni skmat lada don ka pang sistem lada don hakan ngon jinge lada dei hakaslap lada dei hakal er ngatrai ba kamdon su ke jinge namar ba ngila marmot ikane bat ba ngila siang hirup do mau te nakali yang jungi ki pat ba nang sinong le se ngin kamsuk nang ne skmat lada hakan ngon benta habang idon kam ban lek ban wan ban kit ban ba ban lek sim dawai kumta terter te ngatrai ba lengba ke jinge dorong kat lang UMDC ubalawan yes nok tilang hangne henry wan ban snok tilang hari ulah sim hiru yang mokhiul ne tornem wan bom ban ti yakini ka surok ban penha rangkat ban ngi pat ba nang senang ena kali yang junga kat no ngata pergi sukmen ko kra kan por bat ha kene ke jimit bat komjur ngso man ajulai ki pat ba nang senang lalu ba yu sneu ya ke jin pen sawan kali yang junga kumur ma senang ngala ong yu nong ko thoi ba ide ban tresnong ban ngi ya marmot no ik surok mar ba idon pedeng jingjar idon pedeng jing stom nang ta ban lek ban wan nam ta nu surok ke lek se ki pat ba nang senang ru mar yu sneu kata ke nong pentep henry ki pat ba nang senang kim sem karna henry lemi renti we si yin kumba ngi na kaliang kinong ilam senong ngila ong toyomi we sing henry ki pat ba nang senang lemi renti kat kum kucing tha jingi kum nalam kum kinong ilam senang im junga ka sin ka benengkong ya ka ba ngayu i bat ka ba ngayo bani simbenta na ka menta bani trelang bat utau MDC hoi le se ki don ki MDC ki bla le no ru ki MDC henry yim ju yo bani trelang ne bani snok tilang bani tre ki ne surong tiada kali yang junga kumur mak senong le se hakan ke por ngesu ban ai khulai ke pang MDC jungi rengkat baki perlok jungi di bawan ngam najer ke tengi no reng ai khulai ke pang iki to blai nang kerku kerdo iki bat khamtam MDC ba nong yo ekamet ko pok kya nang ne skmat ba nong yo hiru ya ta bor perkhat nang mata banwara yak su kesan om batang ne senong jungi raya baro kamauti konsensi mentang komning idon hakani ke senong pamranyai nengkong ngamla klem dapen pau ya kejeng songu ya blai balai alam bat don dekat bat ngi yanga kumju ya ke senong borok kowe kejeng alam jong romba senong bangila bandon hang ni kedau ba kejeng wan jong hang ni tolong hadin bana kaliang jong kilong kemi na kaliang kinong song senong di yawan bani kenduk yanga bani tu ya kejeng ke jong ki haga bade bu surok hagi senam gi bakhaman swa ki juyat nyok tu surok ban kiu yo tu riat ban mi syam solai tangba ki kalirit kim laj be tang kini ki boleh pick up but kalong ke ge bersosi ba ye ki klong ki kena ki teman ki kro ki bapang ru lah ban thep da kini ki boleh pick up ban kiu so ban mi syam solai ban ni sim dawai ban ni yo le hat ban be ki wei bat ki kam ki dok ki dan kam ki jongki ke ni sokmen bahak ni kendiat senam uyo uni surang nang te napo pamlaban baru poi hado hang ni tenrei nang ni pada udang sa uni surang nang ni tentu bad uni surang umlong banyak kalirit ki banyak uni surang ki datang kini ki kali ki badan special gear badan four wheel ki kalirit kimlai kedon ko ki kali bayak mener ni ka sakut hang te haban ni khnyat kita kadai gejeng ke bagi pai ba nang senong ki mat ki kendo jadin bangila ya keren ba orang ba senong bat ka to ni giro orang ba bat khamtam kilong kemi ha bakiwan ban kendo hieng jonga ban ye thu ing ni gejeng kat no nga pangnut kumunong yalam kumunong mi kmat bat kumta ngasu thu ilode bangam don gunung no skim ke bangaban siang nani ban ti surok
Dia kumtang le penbaik yaki bahkan ni kesengi. Ini ami pai ba rengkat baga senong. Ban tray yang disurok nang ban pensuk ya kalai kawan bagi kali ritru kinyo ban ya nun surok ban suk kalai kawan kamtam kakit ka ba badru nakamanda ki bapang ki basitam. Hakani gopor ngaku ban ai kublai gerpang rong ba senong. Nga ai kublai ya executive committee jong ka senong duduk sekretari. Ai kublai gerpang i gilong kami. Ibai don lang haduk ni gopor ban ai kublai gerpang. Ya barok ki rurang ba ki kun samla bat kumjuru ki perlok ki bayawan lang ki banyarap hakani gesni ban tray yang disurok. Ai kublai gerpang hakani gopor nakamanda ki perlok ki jongi nong senong nang ni napo pamlaban ki bela ai so bahayu mau jongki bengiok ban kit ban siang yang disurok. Kublai sibun nak menta jongki baki lairap so bah ban siang ya kani surok ga jongi ai kublai gerpang hakani gopor ki perlok ki belairap kali ba lidar sangrang orang ba senong yam kon nang ta orang ba senong dong senong mapat ba pius sadap ngai ku blai gerpang iba Thomas Mukti ibla yarap meneh ban ai ka kali jong i ban yarap ban kit kumjuk ru yaki artli ki bolore pick up na kani ke senong ki bla ai so ba ban yarap kani ke sngi ha ka bang na kaliang ke jongang siyo ban yarap tang kendiat kan soi ka bai peniang na ka banda ban kit ban ba yaki ki mau ki siap nam taban siang yo nu surok ke jing kublai ga bakerpang kani ke por ka long ya barok ki pai ba no susno niyo i ke jing mi renti ke jing shitham ke jong ki na ka banda ban ye trayo nu surok nam ta ke jing sup ke jong ki dengan so ban ai kublai kerpang na ka jong ki ban ngakreman skam barang ni sakmat kala yarap hi wala dang yem yo ban siang rong yem yo ban le bah hadu kata kata rei kat ban ya ji kalerit kilalong nang ni sakmat dia kata kadai ke bang kuat ban penpau ke por nak liang jonga dengan ai kublai sibun ye kinok snong ban nakit bokit riang ru ye kinok snong baro jong ke snong pamrinya. Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have.